kajang iwat lami la shdo ay angot kita ki mensin loy ki bam shimdon kano kajing eday bat kaye kasem haka balawan jahun kani kajing jang ka committee Halor ka empowerment of women jong ka jala mekhalia kala khot hajir yakihe jong ka mekhalia police department balakhi da u DGP u lajaram bisnoy ki SP ka chairperson of women commission bat state commission for protection of child rights Halor kamat bat ka jingshah ha ka jala ki balakta ya ka imlang saalang Halor ka jing pyniap U Kpa yala ki jong ki khun ha ka snong nongra ha ka tiga jing yalang balak khot plong da ka committee Halor ka empowerment of women jong ka jalam mekhalia ka mekhalia legislative assembly ha ka jing yalam jong ka kong amparin lingdo chairperson uba meral bons MLA ka miami dishira bat ki wei pat kidkot ka kong amparin lingdo haba ai jingkren hakilat phathai khubor Halor ka jing yalang man ha ka sngin ningkong kalai thu ba kano ka jingja ka basnusi ka bayadai bat ka kamle binjot bat ka company abreu ka komiti ka benset thaki pulit ban pendep ya ka kam ya thu ka kong amparin kalaya thuru baka komiti kal ai jingmut ya ka tnad pulit ka women commission bat ka state commission kiniat trelang ya ki jingshah bat ki sakhi sabut ki babyang ban penhun bat ban ai jingshahnya ya ki ba hak bayadai bat ka te ka jingjia haba ka yeng kam file ka FIR manupat kam file ka FIR balay kam don ka sumuto FIR to bala file nilai kreni kita ki profile ilawan lam sakmat jo ka jingtip jo DGP bat kumbangalang ka aswa ini ki likely kita ki authorities ibadi impact ka kini ki chat case kepada ka women's commission child protection commission ka police department makiken ki badon ya kata ka jing plan jong ka jing bat jong taan ka ki baki wan pa jurip e kum ki juba ki bomoki upat ba wa untip bat ngangangen baka ni ka jing ya kundu ini minta ka step kalapun ba baro kita ki wan pentelun ya kata ka jing ya da jong ka hok jong nong sok snong dei ban pentelun dei ban trelang dei ban jurup lang dei ban don kata ka jing yu ba kawai na kita ki authorities kan keno ki wei pat kita ki authorities ha jing shisha ni dei tang kita ki ban song pedeng ki ban pet ba kano ka jing keno dei ban don tersebut kebiang dei ban don jing tip kebiang dei ban don kita ki witnesses ki bayu te kini ki ba ni kum ka empowerment of women jong ka dorbar thawan ngi num na bang ille bat ngi lam tha iki bukin le kan la ka jong ka kamram nang ba kin sa ai pat it report education ka jing pen thwan bor ne jige sa ta ka banta ban pen thwan ya ka bor jong ki kin thai ba ki thlong ki kana jong ka dorbar thawan jong kejela meglayo nilai kendu iki pulit dengkat ha kejing don lang jong the chairperson jong the commission for empowerment of women but the commission for protection of child rights jong kejela jongi ha kabang nilai kentu jur iki pulit baki don kam ban konkret mar ye kita ki jing pentip kita ki jing snokho jing lap jongki ha kane ke jing jurit persha ya unil boy urangba ubala shimno ya ke jing jongki amut ikon ki badang khlong khna nginum song that nginum thekti bat nginum sha ban yo bakum kane ke jing ja kan wan jabyang ha kane ke jela ko ke jongi ngilai kreni kita ki kendon ki babun iba lesi ki nong song snong hasatlak jong kani ke jela ka jongi ki la bo jingmut jin pakhat ha ka jabe ka jongki bat ngila pa ni rejik putshai ni ki pulit ya ki katto ka me kali ki kendon ban kali hangmo kani ka case kala poi nisno ba kani ka case
la shim kia ba nisngong ba kita ki jing lat ki jing duna hangi hangkai om de ban sha ban la radam kam ban shim kia ya kitu ki ba klan pendek ba ne klan trei hop ya kam ko jongki ha ka por ka ba ki banja kum ki ne ki jing len shop ha ka im lang ka salang bu ni kum ka committee ni ong manginum sha yenu ru ban lesting ya kum ki ne ki jat jingja kani ka jingja kala ai bu ni ka ta ka jing yo I jingai ya kita ki jingja ki baja ki balesi lada lala ban shim ya ka action ha ka por bo biang lesi kum ki ne ki jingja ki nu ja shu ngin bot din ngin na man ye tho ya baro kita ki jing ya khana jungi ha ka jing ya lang man step ringi ai ka wei ka jing tip shu upai ba par kata kalong manginum song than hadu ba kata ka justice lane kata ka bainong na ka benta ki ne ki angut ki het ki berit ki jungi kanum long ka ba ban pendu ya ka ye ka sa jongki kani ka kes ru kala hikaya ni shibon ke ba plan ladala ban shim ki action ha ka por ko biang let's see ki babon ki jingja saudong jungi ki la unja